Welcome to Ngintip Lang channel, a channel where you can learn and know something which are useful and informative for us. The content in this video will be explained in Khasi language, and for those who don't understand Khasi, please bear with me and I apologize for that. But I request you, just watch the slide and the video till the end. Hope you will enjoy the content and gain something from this video. Hakane ka video ngan pen i bat ngan matai happy khanet syapang one ulah tepat India. Kai ke jelong bakarpang ka baune ulah tepat udon. Kumno la prangkam yu bat kai ke jementoy ka bangila banyo na one ulah tepat. Mentai ngepet kumno la rep ya one ulah tepat. Kai kene kata ke ulah tepat India. Kai ke jementoy ka bangyo na kene ka ulah tepat. Kumno la prangkam bat kumno kirap ya kene ka ulah tepat. Ka ulah tepat India kade ka wena ke jingthung ki bajan ngam sa kisla bat ka hap ha ka longyeng jong ke jingthung ka balatib kum Laurasia. Dan sibuan jat ki ulah tepat ha ki banta jong ka pathai ki badan ka ju ka jinya sayim ha ke jisma ubi. Bat hang ne mentang ngan batai tang ha ka bedai bat kene ka ulah tepat India. Ka ulah tepat India latib ru ha kantin Hindi kum kata pata lane kata pata. Kala banjirong hadu kumba arpheometer duna batam e Jakarta. Ya kene ka ulah tepat India ngila ban itu sisendon bat kadan gajinya pher na kiwipat kijaj ulah tepat ki badan haki we pat ki banta jong ka perthai. Une ulah tepat Mediterranean belief lane uta ulah tepat bami hakitan Mediterranean. But une Mediterranean belief ude wena kila tepat bopon ham baha ha kapathai. Udan kejiper nadu kading isla na une ulah tepat India. Isla jong une Mediterranean belief u yasim thik but uto u sla sopok nong cloud. Dan do we pat ujaj ulah tepat u bakiong u California belief bagi sela jong ne u California belief pat uyas riem ha berkato ka zaman rai ka bumi harua kai ke jinglong bakarpang jong ne ulah tepat ka bankong kisla jong ne ulah tepat kilong ki bajangap bagila banyo i shisin pet ba ode ulah tepat India tangna kini kilan ki bumi lightly ha kisla jong ne u ding tepat. Kini kilan la ong ru baki de kitit tane ki veins ha ka phareng kidan lightly najrong shatrai kiat bat kidan ru kata ka jing sma ubi ka ba yes riem ha ba ne cinnamon flavor yo la deng kumbam em ya ne ulah tepat ulong uba sat bat ulong sat bersia mulmala handai kitung ya ulah tepat om de ban bam im handai ban penenkam ha ka basyat jing syat baru ha ka ban sina musli ngila ban syam ya ulah tepat haba hajan barok ki banta jong pathai bat hapo ari India une ulah tepat India u kami bha ha Meghalaya nangta hapo Bihar ha Karnataka ha Kerala Uttarakhand bat Uttar Pradesh ha Meghalaya ngila ban syam u baki bru ki arab hi takaba kitung badan lo kapor ba une ulah tepat usumi hi ngila ban syam hapo Khasi jentia bat hagaro kai ka jing penenkam ya une ulah tepat la penenkam ha kaban penenkam kum ki jing syok jing ber musli bat ru la ban penenkam yu ha ki bor dawai kum musli la penenkam ya u ha kaban pensma ubi ya ki sup bat ha kabasyad do syat cinta ha ki cinta ba pher bun sen hi la lap yu balasyat ha ka basyat jing syat khamtam da ne uslahi la kade la kala bande da usla jangam la ne da auto usla ba khong hane ka jisma kan tang ne hi wala wa khong ru teng dan ru kiba ki penkala podar ki tlet bha hadu ba da penkala podar ya ne ulah tepat ba ya ne ulah tepat podar ki penkam bha ha ki sup teng ha pislat sup
dan lu kini ki feudal baki ber hau ni usup smal terpat dan lu teng-teng ha kaba ki sya ki klek ya ne hu ha terpat nama open me ya ki sma ubi ha ka sya ha ki ru syat India mun si ni ngi syam ba ya ul terpat laporan kam ha kaban syat ji syat badu ketuk kene laporan kam ha kaban klek ya une garam masalah ne de no we ni ki bentah ki benkam ha garam masalah nangta haki bor da waipat ya ulat terpat lala ban syam ba udan kabor ban penkoj ya gine kidak mong ha kamet nangta syusyu udan lu kabor ha kaban yada ya gine ki jingpang sini dan aja jingpang sini kabaki ong type 1 diabetes type 2 diabetes ban ulat terpat uyara bah ban yada na kene jingpang sini type 2 nangta syu ulat terpat udan lu kabor kabaklan ha kaban yada na kajingdan jong kimau ha ki khalai kini kisok jong ulat terpat lapan dan kam ha kaban china dawai bat kam tam lapan dan kam ya ha kaban pentangan ya kibriu kadang kata ka appetite stimulant udan kene kabor ban pentangan ya kibriu le sai kito giba la china dawai itip kumno ban china do ni sampai la terpat kai kecing mentoy kabang yo na ne ulat terpat ulat terpat hi udan bunda kecing mentoy kiba kibante ya kamet jengi bat hang ne ni iba udon ya ka vitamin A, vitamin C, kalsium, iron, bat manganese. La ongru ba ladang itang ya ulat terpat ha ki kamera jungi udon kabor ka baklan ka jisma ju kala ban be wat ya ki kenyang kam tame ya kanyang kalau kala ban hair krat tamasan sma ubi une ulat terpat namar kam la ban sya ketuk kene dan ki kenyang ki ba amla ban sya ya ka jisma kal terpat ba da pimpa di persyang so bahasa persyang hai yang pi hadu kenu kene ketikam amar bagi ong ulat terpat khan bha ban be ya ki kenyang nang ta syu kala terpat tadangi bam kamdan ai ka ba kamlong bi let's say kamlong bi kamdan jingma yang i hanre wat ada habala syadru isla karne kesla terpat kadang hi habangi kumbam ya one ulat terpat kamtam dangi kumbam ya katok sla kapala kamhe kala aban pensa jenang yang i bat kawan ra jing hanre ulat terpat hi dan bi datang kata hi kawe bala dangi kumngoi ula ban pensa jenang yang i kumno ki khet ya ne ulat terpat nantong ki ngor siwa ya ini ulat terpat bat insai hadin kato kades ni kanang ba ultrakom haba ki ngor ki bu pakithat teng hajrong jo ne uding hi badam to kato kane ki jaka ki khamsit ki hab ki panhab hamadan bat une usla terpat wasep terkong hi kasam kum ka jaka ki khamsit ula banyam kulai tang kato kane sni kanai ki kham sangem khandiat ki kham long dai tha simpor ya ne ulat terpat banyak kulai ban terkong Adin keto kene por bakini kila terpat kilayap bat peter khong bha kia lum mi ki ha kawe ki chakka kabal pun khrep bha ha kaba kibu kabarni usin rai bat hangne kin second jat haswa bakin la kumne ki depan khu chiwa ya kene ki jaka ko baki ong kabun kanang ba kanom ngat lang bat ki pat kinyut haba la thep ya kene ka terpat hapo berni Anda ke depan kuj ya kane kabun ki selektan ring yakine ke terpat balayap ki sawan penpoi ha kane ke jaka ke bakal kret hang ne ki sempat bat ki sathap hapo berni ku bapine i ha kane ke video
Anda kelihatan sempat, anda kelihatan you hakine ki berni, ki sakit, sya ki jaka ki balaj surat, padhane ki sadi, sya ki to pinong thit, ya kane kala terpat. Aba kador jong ne ulah terpat, kata palat, bar kinong rep kim patla bandi hakata kapor, istak bat kibu hak jaka kabar kyang, bat kisadi pat andade kapor, kabal khamhe kayo kahat, muta kisay ono. Hangai tang kanehi pelayo jementoy bat pelayo jitip khandet kumno kirap la terpat bat ke jementoy ka bangyo na one ulah terpat. Ladapi internet persyam bakane ka video junga kalong ka ba jementoy. Sungguh kersian yenga tak ba subscribe bat share lang hakiweru nang ba pinyo ya kiwe pat ki video kum kane nang na